Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam tagasni. Ka FKGGP South East Khas Hills Border Circle hapo kajingelam u President Samla Kermen Shangdiar Hadian gajing jurip ya gajinglong jingman jung kasurong na wailoi shabalan hadu jingking umpung badaga mensium basngokya halor gajing ut jingnam ki patba namar gajing sniu palat kasurok bat gajing yat mon palat ki kali kit ko ki bayat bat miet bat sngi khamsange kaseng kalet ban pinsngau sha block development officer Maus Ramsi and R Diblong ban shimkhya halor kati gajing ba upat ba uya kendu ha kalet kawan usamla Kermen Shangdiar lingba ka khubor ulay thu bana kalyang kaseng hakisnem baladep ha ubnai naitung kalalit ban pinsngau sha deputy commissioner jongka East Khas Hills ban menta sa shisien kalit ban pinsngau yikiju kiman ha UBDO kamaus nram ulay thu ru baman kipor kadon gajing khalem kitrok kit kok hagani kasurong badang min nin kasngi kadon kawai katrok kabakala bat wanra e gajing dheng kali kabajur ulo ongru bakum kaseng kamla ban shusngam kumta kaseng kabu ru gajing rawa bakitrok kit kong kide banya no da kapor bat tang shpautli ki bahiar bat shpautli ki bakiu ha ka shisngi bat kaseng kamaham ru ba omde ban kit palat pudya ka khandai ton kumba kat PWD Maus Ram Division kalabu lingba ka signboard ulong ru ba kaseng kamla ban len bana kalyang katnat PWD bat keri ki kenro andai kamla ban pinbyang namar kajing bamla ban te lakam ye kajing ya palat put ki trok ha ka baki surok ki latriu bat kelapung bat bon ki jaka ki langam kumta kaseng ka kenturu badai ban pet bha ha ki weight bridge kum ki check gate khnang ba ki trok kinumla ban kit palat put bat num pen thot ya kalet kawan jong upat ba sa sisi na lang jungi kum ka seng FGP hadin ba ngi labu da jikto mensua au Julai jong senam arjar pusau ai deputy commissioner jong ka East Khas Hills halor ka jing sniu jong surok bat ka jing sem jing jong pat ba kayat kayeng namar ka jing sniu plat ka surok bat ka jing long riat ki jaka ka jing bom song scam ki jaka bat kham tamai ka jing jur kini ki trok ki ba ya bat mit bat sngi adu dang step adu bandamit ongno bro alf sabuta kini ki trok ya kini ki trok kit cook ngila ai jing tho mensua complain de lang DC gila le joint inspection tendre daling prodi gila simkhia hadin kata ban repair ban maramot surok ndre ngi ba kathma ba ka peludi ke yele nakapor skpor ban repair ngi kam dadon ka jing mentoy namar ba kini kitrok ki bayat mangisngi kilong mau juntut nalor ba kasrok kala rim kadiga surok ka bala slamba kadiga surok ka ba de ba don ki jakariat te kumta kamne slam bat kam sha slam te kumta neleng jungi kaseng yimla ban susngap biang sementara snam yuan man bu ye kijing tho sha u block development officer jong mosun ram si ada block ban persngeu giju kijing ke ba ki pa ki kundu hajing de bakayat kayeng kani ka surok na wailoi sedu balat jingking umpung kalong sha ka jing yu pa ba kayat kayeng nolor ba ka surok ka sniu haga jingrit jongka baga jing song sinjor jong ki jaka kim skam ban ngi ibun ki jaka ba ka prudi kala sedang ban le ki kendro ban penne pen skam ya ka te surok watlah hadin balak dep repair ru ngi menta la kho lut ban langgam lut ki surok namar ba ka jing yat plat jong kini ki trok ngi ka sanbut ka ba ka prudi kala bu hangti ha jingking umpung bakim dei ban kit plat khandai ton ka basngusi kalong ba ki trok ki bangi ngi nyemla ban pen sisa ban ong ba kikit khandai ton namar ba ngili ka jingkit jungki overload ka ba haba kani ka jingking umpung kamlong ban kit plat khandai ton ndrei nalor ba kawai ka kali kalaya shikmat sakawai pat ka kali kaya ka ju kopor hajing isa la dei bandon da kinong up kinong pej hangtai kenang baki niki kali kit cook kinomnya ka ju kopor bat artet na umpung sadu sawiloi katno ka jing jenja jing soksat jong pajba namar ka jing sniu jong ka surok bun ki niki
liu kisar jong ka srok kila kala long kum kipung batang hakini kendiat sngi kila don ke jing kelon jing kelam jong ki kali trok ke bakit kuk haki ar teli lai teli ki jaka batang menin ke sngiru dang don kawi ka trok ke ba dang blok ya kalentia jong pai ba tu kum ta ne lang jongi imla ma ngap da ka baburom nyim kentho hangne yanu yanu ban nyimwan hangne ban kentho yanu nu ndreng iwan da kam sim jong sngu ki kli ji sukhia kum ki breu ki bamat ki jing e bangia ya kane ka surok te kum tangi bu jing tho ya hau video ban buru ki jing dawa hakmat jong u ban sim khia hajing dei bat ka with bridge ba ki trok ba mi nang tei kindon ka jing tho ka batikna ba ka ba issue certificate ba ka jingkit jong ki kalong khandai ton kam dei ban palat ya kata ka ba ar ka jing kwa jongi kalong ba kini ki trok kit kuk kim dei banyak palat hakapor menstap bat mensngi namar ka penthut ya kalik kawan jong ba namar ba ka blok jongi ka jingai ba sha district headquarter nakadaw sipun ki ba kin kiu kin lej ikam jong ki fair hang tei shillong kumta kalong ka jong penthut iki mentang kata habapang ba sutom katno gi kali ki sosat war haba ka ambulans kami kabut nadin ru mdon tang ka jakaru ban ipas namar ka jing khapnya jong srok bat ka jing sniu plat jong srok ki trok kimnut ban ipas tikum ta na galeng jungi umdei tang kata ni ngaburu akhmat jong video balagum numnu ka jing penya trok kanum dei ban palat sipau teli ki bakiu bat sipau teli ki bahyar kata ga jing bu jungi na seng namar bangi i ki jing e jong pajba kanu ki pajba ki kenu jing e namar ba ka sniu plat ka srok kham tam hakapor liur kapor slap tegen leng jungi seng kentujur ba kibor sarkar kibor badipej hoy li i kidon survey kidon kijing yathu yengi ba ansayo ban pentrei ya ke intermediate nadu nawiloi shadu prawnbroi dring tip lanu kanlong kumta ngila korpat ru video ban yarap lam ban pensngowi kene ka khubor kijing e ka ba kipai ba ki kendu khnang ba kaliang sarkar ki simkhia khnang ba ban yo no ban pentrei ya kene ka surok kumba kipai ba baro jong ka than ya angnut ngi community ya kata namar ba ngi sutu maka surok kalinti ke sikin kadai ubudlum jong kayo kakot khnang ba kipat ba baro kinyo ya kakam ka jam lang ba ka jimbyang jong ka surok bat kadai ru ka jaka ka babun ki potential yung tourist spots ki ba kiwi ni ki jaka kila banwan haba ka surok kawan bat kanlong ka jingkerku ka jing aikam kipat ba jong ka dong ka thani bar kawai Hello Meghalaya turns 1! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen. An OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya!